Le se bon na pedeng jongi ngim tip ya ke jingmut dan rai jongi benai kasi ha ka belajar ke teng yaki kum ubnai ke lalingkan bun sen ngi tip tang da ka kerteng pareng ya u Januari lane kum ubnai Februari lane uta ubnai rempang ko bangi khat akatin kasi Hagani ka video menta nganon ra biang kindat syapang ka jingmut jongi ni ki benai kasi ka belajar yaki hakakdien kasi namar kumbangal ong bon nangi ngimtip lesengi tip tang hakakdien pareng kat baya ka jingmut jongi ru babon ngimla bantem ngala batai teng hagi puar menshwa hanre menta ngakwa ban batai kambnia habay day berkane ka jingmut jongi ni ki benai hakakdien kasi kum ubenai ke lalingkan bon nangi ngitip ya ubenai Januari tungnya pai kindat balai bala ai kerteng ya uni ubenai da ukelalingkot ulong ubenai ubanengkong jong kasnem kajing ai kerteng ya kalong baka dei ha uni ubenai baka mensngi kalanang lingkot bat la ongru bat la tiap banadu ka arfu atarik u Disember lane ubenai no pra ne ka nyo tarik uni ubenai kalong ka balingkot tam na baro kisngi ha usnem balawan ra kunne labu tang ya kasngi ke bah nyau taring nang ban penyajan lang berka kalendar balong salon sar henrei ningkong labu ya ka khat sau taring ka balong kasngi pedeng jong ubenai kelalingkan bakannya ha berka arfu atrik udi samba ulong ru ubenai uba khamjur ka jingkrian kumta ki brewa hagini ki benai ki atur yala dia ban penjan syakabas aiding bat kilur ne kala ye ki dingyap balak het lingkon nang bagading kan me bha don ru ki jaga ki baong umar lal ane unai lar ya ubenai bayajan bakini kisngi bat don pat ki baong ya une uju ubenai uta ubenai shulat shuli kata ubenai uba khambon na kisngi jong u galong ka shulet shuyat kapor klemlap sngotu sngothau kata kapor kala shulut lut baro bat ubenai uladakun kumta kata ka shulat shuli klem da don jing trei ka batikna namar bala deblum deblang yaki so ki jingrap jingriang na lingkha ha une ubenai hashwa ne katayo baningkong ubenai baar bakal lingkot ka mensngi bat katayo ubenai balai pat ka kham kriat la shubun satang kas aiding kadai na kata kadaw ka jinglingkot jong kane kampor mariang ka papenlong yaki riu hindai ban ai kerteng ya une ubenai Januari da uta ubenai kala lingkot namar ka jinglong kala no ka sun beneng kala lingkot ka mensngi kala jerong ka men sa we pot ubenai ka ulong ubenai rempang lane ubenai Februari kitemen ki ong rempang pat ka thau ya ka phang ler bajube haune ubenai kata ka babe password tang komba sausngi lane hadu shita yo ai baki ju ong ru ka ka shansngi dai hakum kini ki por laju ong lek lumplang hakapor la kata ye ki plang skum ne jentang sya jaru dan ki bayong kli set khmut ka bakle lang berkasin ria de balaju ong ru bayong kli bangja ya kata laju yo I habala jane long habala be kata kal unai rempang bat don ru ki than ki baong ya une ubenai da uta ubenai pongram ponghar kum yau ubenai haba udang sedang ban seilung na shilui ki ding ki sej bat sedang ban be ki baye jan ne ya ha bar une ubenai Februari hang ne la shem bagadon gi jing shisha ha ka bakar kum ka kerteng namar habaro ka wei gari u nyotram menshwa kidang em ha ka barep baryang bat kidang pendon kamru da kata ka prat ram ne ka baki khat akakin nong wei ka jom cultivation kadai hakum kane ka por belalaj utha ne na ka sho atha bat baka mariang ru ka sedang bantengan na bakal ru kampat da jubor kum ha unai la lane uta ubenai leber ka shudan tangata ka ka baki ong hindai ka kenthel layau tang kumbalai ne sausngi babon ki pendap ya ka prat ram jongki bat ki I no apat ya ki sindrom ding bakin terkhong bha ka por ne ha ubenai banwan ya kata ka jingle la yo I hadu menta menne baki breu kidang ha ka rep keryang kum bagalong ha ki por menshwa bat don ru menta Sa wei pot ubenai ubalai ude ubenai leber
Uni ubenai ki ding ki se ki la sedang ban ki ne ban long leber la ban ong. Dan ki temen ki boong kelum leber ka bemut bala ki u kan japlang bagi khot leber la ong ru ba unai ya uni ubenai leber namar ba jube kerthap sa baro si benai. Dairu ha uni ubenai ba jube ka lang thari ne ka bagi juang lakhi kelang. Sa uwe pat ubenai yayong. Une pat ude ubenai basau jong ka senam. Ulong ubenai hakabaki jinglong kasun beneng kalasai kedar hadin sipor pat kala bandum yong isir kai bat nang tapat ka syai biang kedar. Kaya syai kaya dum kaya syai. Bunsin ka beneng na ka basyai kala dum yong lawan be sakal ka bajur bha bala juang ka yong. Dai hangta bala pensyayong yagi beriu namar balap saka jingting tip ka jongno kan laj bat ka jongno kan lim kham tam menmiet baka yayong yali naga jing thaba ka leili bat ka jingkerhu uperthat sngutrim. Dai haune ubenai bagi slading slasi neki clear kse ilakup rong jerngam yong bhag riu kumban peni artat bala jankut ka perem la janwan sakaliur. Dai halor kan nongrim ba ulong ubenai bam tikna tam na barok ki benai hapo jong kesnam bagi temen ki ngej ban pentrei kam yela ka jingej baka bam tikna te om dei hi ban le rumah kumta himana bagi dei ban kiar hakaban penlong khawai dawai lane si rigid yeng namar ba une ubenai ude uta ubenai jong ka yong hakabaka yong ka jukhi bon sin hakisngi jong une ubenai. Kini sautli ki long ki jing batai lingkon syapang kini ki sautli ki benai jong ka senam andang beteng pat ka jing batai ya ki pratli ki benai ke bedang sa syadin belai shibon.